Menta in wan lam shapi ya ka khana na ka film Super 30. Haga ni ka film pin yo I ya way you start jingken bala e no ban let shabari tang ban shim coaching ya ki khna ki padu ka khana ka long kum ni house nem khat khandai spa khandai pun rio haga way ka jaka ka bala khot patna ka bahari India la don way brio ba kerteng u anan kumar new la job ya ka way ka mathematics competition bala penlong ban wat ya ki rio start mathematics haga ta ka program la don u minister badai pet ya ka puli ka puthi bat ki way pat ru ki he sarkar haba ajing kren u new minister ulayaro yau anan ba ula job ya kata ka competition ula penslor ru yau anan ba dei ban kun tang hari India henrei udai ban compete ru bat ki way pat ki brio ki bana keleng ka perthei kum na Amerika China Japan ban nari bilat ru Uniu minister ru ula kular banyarap yau no brio da kinu kilan jingarap kum kapisa kada don kiriu start ki bakwa ban lek competition shabari hadian belawai ke competition u anan ula let bet banyak kendu ya ka samla jung ke bagerteng ke Supriya bat u anan ula ya thuru ya ka ba ukwa ban let pulie penteben shu ha Oxford University dan ni ha Cambridge University ke badon shabari u ongru ba utmu ban pendap ya PhD course na kita ki university ha ka subject mathematics ka jing sutunan jong anan ya ka mathematics ka long hadu kata wat ka shiti samla ka ba utho hakikan tien mathematics uju penlut poru ban solve ya ka jingli mathematics ki bana ki weipat kiri hapo ka campus library jong school henry ha ka wei ka sngi unong pet ka library ulalap ya ha library bat ula be ya unang ta namar ba ula penlut buon kapor library klem ka jingben kat bau dang mi nang ta ula ya kendu ya wei khna tre hang ta library diu khna ula ong yo anan ba udei ban tho wei ka article ha ka mathematics but en sapen mi ya ka foreign journal khnang bau anan unyo ban puli la luot ya baro ki kot hang ta hapo library habau anan ula yo sngau ya kani ula dap da ka jingkemen klem penleno ya kapor ula treshitom ban solve ya ki jingkli mathematics ki bampa judon ba solve menuru ya ka u ananru klem shem jing ula la ban pendem ya kata ka problem ban marhi ula let ban pha ya kata ka article sha England ukpau anan udei uposman bat uju kershan berbor ya u anan hakikam ki ba ule ba ka jaka ban pha ya ka article ka long ka bajengai di ukpa syam don kapisa naladi henrei ulapan jingeram naki parlok jong u tang ban yo ban pha ya kata ka article ukhon jong u hakawai sngi ukpa jong anan ula dap da ka jingkemen ringkat bat ka shiti hakti jong u ulawan mare shaying ban ya tho hakalok bat ki khon ba ki professor na Cambridge University kila pediang ya kata ka article u anan ki professor kila terwaru ya u anan baun wan ban puli ha ka Cambridge University klem dap don kam ban le ya ka entrance test habau anan ulayo sngo ya kani ula dap da ka jingkemen hadu kata namar ba utho ya ka article tang na ka benta ba unyo ban shong library hosi u klem poi perkhan ba unyo ban puli ha kata ka university ka bakrau u anan ula ledru ban pen yaw librarian u ba be yu ya kata ka shiti ba usha terwa badula ai khubleiru ya ukhna ha library ubala ai jingun ya wanan ki kemi ki pau anan da ka jingkemen kilapan kre ya ka jinglen jong anan shari bilan ukpau la shimkhiaru man penyo ya ka passport jong anan bat sngo sorong ru ya ka jing start u anan ula let ya kenduru ya ukpa ka Supriya ula lengo bau anan ubalong tang ukhon jong posman henrei ula yo kat kani ka jing start ka yeng ka sem u anan kalaya kendu jing na kaliang kapisa bakaduna kumta kila wa jing arap keleng kila let ya kenduru ya u education minister kila kan mau bau minister ula kular banyarap ya kibakwa puli shabari te kumta u anan badukpa jung u kila let ya kendu ya u minister ban pan jing arap pause u minister syamla sngam ya u anan bat ulak let ru ila ka jong ka jingkular hakapor bau ajing kren ha competition u anan bat ukpa
kila let pai no shiyeng da ka jing sosi Henry ukpa ula ajing kermen yo anan ba omlet ban wa jing rap biang kenang ba u anan unla ban pendem ya ka jing tumu jong u ukpa ula persyang ban wa jing rap shane shatai ula dino ru ya ka ksiar ka kemiu anan ula let pan ram na bang ru Henry kila kentad ula shim ram ru na ki parlok Posi kapisa kamsyam ladap satya ban len hakawai kamien kan ba kidang ya syong bamja ukpa kensan ula kelon habasyong bad tip briosho te kumta klam la penslam u anan bad upara jung u kilara ya ukpa cho hospital da ka cycle haringkat ulabba kat ba kidang ya kanusip jot kalawan haki hakaba utau chen ka cycle la tukut no shiteng lenti u anan shimla ban penpoy ya ukpa jung u cho hospital bad ukpa ula khlan no shiteng lenti u anan ulaya thuru ya kasupria bau kupa jung u ula khlat no barkum juru u anan ula e no ru ya kasupria namar don jingkermen shu haka jing im jung u hadin ga jing khlat no kupa jung u anan ula im jakpo da ka baterwa jing bam da ka bai sai kat banang ya kipor u anan ula melen ya la ka kam bat ulak let lun ya la ga jing kwa baro hadu baula song jing bam ru wat da ka copy mats ka jung u hakawai ka sengi kat bau anan udang ya lenti kawai ka kali kala sanga yu nadin kumta ula kelon hamadan utrai ka ta kali ula mi ban pen bad ula shem ban man dau anan ubriu uba u itu ba ti ula lengo bakumno ubriu bastan kumu anan ula hab bandi kiek ban ayo ka karteng uni ubriu kadai ulalan sing ti ulalan sing u khat subha yu anan ban let bad u shaying jung u ban ula batharu yaw driver jung u ban thep lang ru ya ka bicycle jong u anan ulalan sing namar bau isn yo anan lo terwaru ban ai kam yo hari India ladon ke jaka puli balakhot IIT ka belong ka jaka bapau nambha ka long ka ba e shisha ban yo rung ban let puli ha ki tai ki college lano tangi brio ki bastan ba ulalan ula ongru ba ki brio ki barius pa ki kloiru ban penlun da ka pisa tang ban yo rung hakate ke college dei na kate ka daw loong balada seng da ki coaching class na ka benta kate kan long ka business ka bahe ba bat ka bayo nong ba tiu lalan ula terwa yo anan ban long komuta uno hikai hakate ka coaching center ka ba unsa seng u anan ru ula menjur ya kata ka jing terwa ulalan ti kumta kate ka coaching center kalayo shibun ki khna nakadaw u anan bat kila kamay pisa baru nakatay ka coaching center u anan ru ula kham kiyo hakayo ka kot jung u bat ula yo ru ban thit tuk yaladi da ka jing kamay ka jong u nakata ka coaching center ula yo biang ru ya ka jing ien na ka supriya u anan ula bu ru kinong yarap kam hayeng ban yarap ya ka kemi jung u namar ka jing kiyo ka spa ka pho u anan ula sedang klet no ru ya ka jing im barim jung u bat ka jing long red jung u ru kum jum ula long ru ubri uba pau nam hadu kata haka wei si endau anan ula dep ban le party ula yo i ya wei khna basyong ban ken jing ken hang ta wat lau la pep school ru Henry uniu khna ula long pat ubastan ban ken jing ken bat ula trang shisha ban yo puli biang habau anan ula yo i ya kata ka jing trang jong utau khna ban lit puli biang ka man siam jung u kala syak kata shisha namar bau anan ula di buan tikumta ula shim da kali cycle manlit pai shalayeng jarang kharu bau nongnya kata ka cycle udai ukpa jung uta ukhna uni ukpa ula ong bau khon jung u ulong ubam sutnyo banyarap kam yalau kupa Henry upenlut buon kapor tang ban puli kot ben u anan ula solingo banyo snow yakata ka jing ong jong ukpa uni ukpa ula ong ru baka jing puli puthi kadai tang na kabenta ki baruspa om ya ki baduk batoy kum ya ki ula ong ru badai tang ki khon ki hespa ki politician bat ki brio ki bahe bahan ki bala banyo puli Henry ki khonduk kalat kalinti kalakhang kane ka jing ong uni ukpa kalapen kenden ya ka jing mut jing perkhat u anan bat kalapen kelaru ya ka jing mut jong u hakani kapor u anan ru ulakan mau ya ki kentien ukpa jong u
Ubaong baom day tang ki baruspa ki bansyong ha ka ken. Uanan ulakan maru ya ka jingjanjar ki bakhang lad yu ban puli kot ha library. Ulakan maru ya ka jing ki ba okupa jung ulamat tang nakdaw ban pha puli yu hado ba undayam sendon. Nado kata ka kaliman uanan ularai ba unle ay no nakabenta ki beduk. Bajanjar ula pha prin ya ki kot ling kedom ban kot smobha ya ki kena beduk syakar coaching center jung ula delon ya ki jingdon jung baro kum ka baje ka bait bar ki jingdeng sial baro bad ya pisa bami ula penlun ban seng da ka skul nakabenta ki kena beduk. Haba ka supriya kala tip ya kane kala dap da ka jing pitar bad kala rai panyalat no badu ka supriya kala ong ba ka jing im jung kanampoi shay ru Henry uanan ban sngap yaka bad ularai ben ban ya chakman yaka jing thumu jong bun ki khna baduk kilayo I yaka taka kotling kedom kilawan shaw anan ban apply ban yo jing hikai yaka school jong watla ladaki ha ban ya bun kenta tang ban poi syaka taka school namar babun pelat ki bathep kumta uanan ula ban jet tang lai phongon ki khna uanan ula aru yaki kabam kasa bad ka jakasyong jakasaru uanan ula kwa shushu bantip shibun chapang jongki ukwa bantip kisyong kisa syai ki trei kam ayu bar ki ju trei ayu uanan ukwa ru banlap bakile ayu dadaki yo kalat banrung hak IIT college hak ta kapor ulalan singru ula yo jingtep chapang kata ka free school jong anan badon ru ki khna ibala pano ka pisaru na ulalan sing na marba uanan syam lahikai shu yaki te kumta ulalan sing ulalet yakendo yaw anan bad ula khot yu ban wan myang bad Henry uanan ula kentat yu bad daga boong bakine kilai phongut ki khna ki khamdon kam yu ulalan ula ong ru ba un pen kiyo yak tulap uanan lada ulong ubakloi ban wan phai biang Henry uanan ula kentat biang yak jing terwa ulalan ika jing le uanan kala ben pitar yaw lalan hadu kata-kata ulalan daga jing dom ula berngem ru yaw anan baun sawat kilat kelinti kumno ban penjenjar yaw anan bad ulalan ula penduk jingkermen ru ya kita kilai phongot ka jingkren ulalan kala pensau silut ya baro nado anan ubaladap de kejingmut jimperkan hadu ki khna ru kumju rei anan syam la ailat ya ka jingkren ben ulalan bakan penduk jingkermen yaki penban ula ai men siem yaki bakin yat bet syakhamat bad ban tre sitom uanan ula ongru babaro kilamat ya kajing dok kajing tengan ha kajing im gejongki ula ongru bakin yap lada kisa sa ha utaulan jong kajing dok uanan ula ong yaki bau kwa ban pen keladur ya kajing im gejongki bat ban pen shisha ba kajing dok kamla ban khanglat eki bat ban poi syakathong hadin kajing kren uanan baro ki khna kila yo men siem biang bat kila dap biang da kajing kemen hadin kumba arbnai tam ulalan ulayo shibun kajing kentho nakikmi kikpa kikna namar ka jingbamla jung ban wanra biang yaw anan syaka coaching center wat hadien baladep ban kular ulalan namar ka jingdom ula pha khangno ya ka school jung anan hau pulet nakadaw baka jingle anan kala kata bha ya business jung ulalan upulet uladawa pisaru naw anan namar ba syam na tre ban khang ya ka school jung Henry anan ula kentan ban siu ya ka pisa namar ba don pisa badu ongro ba unom khang ya school dalilairu karong kum hikai jong anan kalong ga baper bha namar hikai berbor ban ken jingken da ka perkhal ya ki jing ha ka jing im jongki kum kanuksa anan ula pha yaki ban ken ya ka speed jong ka train ka bayat anan ula hikai ru yaki ban mudur yaki aka bat ka neker kum hikai ka pesutanat bha yaki kena wegasngi ulalan bad upulen kila persyang ban pendu ya ka school anan daga ba otno yaki wire light now post penban anan ula ong yaki pakidai ban wat kilat kelinti ban shna yaka light lajong da kitiar gitar ki badon hi namar ga jing bam don lat ban thiet bon teli ki kon anan ula thiet tang ko we ka kon rei khna da ka jing start jongki kila wat kilat kelinti kumnu ban pendon kam tang da ko we ka kon ban puli lang baro hangta kila shna hiru yaka projector knang ban yo lang baro kani ka pen kemen shibun yaw anan wat laudon hapning ka jingele bad ulalan aga ju ko por anan ula syam jing ru ban besa ya kita ki khna persyang ban wat kilat kilinti kumju ru ulalet nabang ban wat ya keram
Henry manager kabang syam la ailon setiayu namar don nong garanti bat ka school ru kamday kabayo nong. Haka jingkut lat anan banse ban let lalan tang ban yo bam ki kena. Henry lalan ulabu kendon daga boong balada ki kena anan kila ban penrem ki kena ulalan sebesa kabam nakabenta ki kena anan kumbalay panay ulalan ulaong ru balada ki rem pade anan uday ban khangno ka school jung bat unhab ban wan phai biang ban hikai bat ulalan haka Excellence Institute ke jong ulalan akasingi ka babuat anan ringkat bat lai phomut ki kena jong kilapoi ha Excellence Institute ban ya ai reng haka exam bat haka singi ka babuat en sa penbana yak result jong ka jing job bat ka jing rem hapdeng jong ki babuan kinong tho khubor haka ta kapor mentor ba penya yak exam ru ulapoi bat ubalong ru usamla ka Supriya nan ulalengo ru banyo yak Supriya hangta upranak ulawan poi haka ta kapor bat ulaong yo anan ba wayu khna ubakerteng ufaga don setia batki berkumjuru kapisa kabala bu haduli kam don shu ikumta utau mentor ulapen bena bat ong baki khna jung anan kiyo tangkumba 90% kadba ki khna pan na Excellence Institute kiyo 100% hi ulalan sing ulayeng halor karensan ban penbena ya ka jinghang no ya ka school jung anan katkum ka jing yakun Henry Shwa bau anan ajing kren ban khang no ya ka jaka pulia jung kansan ladon wei unong tho khubor boong balada ka dei ka jing shisha bau anan ban khang no ya ka school jung ka dei bandon da ka agreement lem kumta don kam ban khang ya ka school ta ulalan ula pha pen ya kata ka agreement balaya soy Henry uta mentor ushem bakam don setia popla dei ka Supriya ka bala shem bat buri ya kata ka agreement ban ai honong tho khubor ka Supriya kala le ya kani namar kamkwa bau anan ban khang khadam ya ka school jung hangta anan ulaong ba unom khang ya ka school jung bat kilayami no nangta alapoi hayeng anan ula perkhan babalay ki khna jung kamsham lala manlep hai ka exam khna ki ong ba kila persyang banjubab lut ya ki jingkli Henry haba ki syong ha kapor exam ka kli jong ki kamsham tri kambha kidap da ka jing nervous bat kidap ru da ka jing sopo yaladi ban ya nujor bat ki weipat ki khna namar karyam ka bed ka jing khoi ka jing subah balaong wei khna balesi dai na kani ka dawru bau faga ula phetno khamdam eru bakim nang ban kren phareng bawanan ulay sngoy kani ulay ong yaki balashay kasngi unom shim class yaki Henry kin ak da drama ba kren ru da ka tien phareng ulo ong ru baladalap yaki bam kren phareng un be no yaki nak ula persya ay katrajing rayu anan ulo ong ba ule ay kata nakabenta kajing mentoy ki khna di hakasngi ka babuan ki khna kila persyang ban ak drama da ka tien phareng wala da kim da nang bharu pasdang drama kipat ba clear kiben yaki Henry lang ba kajing ruai bakirwai da kakten pareng baro kipat ba nong petkai kalaya shot ikamen lang ban hando ka bakun kajing le jung anan kalap sapreng ru hakilat patai khubor minister katanat puli puthi ulayo ya ka khubor shpang anan bat ula batha ya ulalan ba dei ban ailat iki khna anan bakin yo admission ha IIT katai kasngi ha kapojan mi weinong tho khubor ringkat bat weipat udakat kilawannya tu yau anan baladon ke busket ban ai yau nu breu bayo ban penyap yau anan balapha hau ban le ya kata kam pose uniu breu syam lakwa ban le ya kata kam namar bau ong bau dap da kajing songo ya kupa jong anan namar kajing le bha jong kupa jong anan ya kayeng kasem ka jong upranat ulale ya tu akipulen bat ban pan jing rap ru pose upulet syam latre banyarap yau anan melawan pai na police station uperanak ula persyang ban wat tiar yada alentian dan bau anan udang wan rabam ya kikna haka takapur ulai kendu ya kirius niu klempoi perkhan kini kirius niu kilasiat yau anan nakpo tang baun ai sa shikuli na kli kasulai kalas niu no kumta kilabo yu halenti rel ban penteliat yu dakarel anan ru ubadang don gajing tibreu ula sai kat badon lakaput kabor banyale persyak don bok haka takapur lawan lap no upranak ti anan ulalat im bat layalam no yu sa hospital ga ubalong ukna school anan menta ulat rekum security guard haka jaka ka ba ulalan sing bat curious niu idang plan kumnu ban penyap yau anan bat ki kena school jong faga ubalayo sngow ya kata kajing subut penyap ulalet brand
Banya kenduk yau anan ha hospital. Bad yo thulut ya ki bau layo sngo. Bad ulapan mapru yau anan. Bau syam layai ne bad u anan. Bau anan udang syak sumar. Upranak ringkat bad ki kena. Kilapan kre banya dai ladi. Bad u anan na kita kinong syun. Utru ya ke hospital da ki tiar ya le jongki. Bad kilaya kun doim doyap persya ya kita kinong syun. Ki kena kila apara ya kata ke hospital baro shimit. Step ke babuan hadian ke miet jong jing le. Ki kena kila hap banya le ya ke entrance exam jong ke IIT. Bad kila pendep suk hadu ke bokun. Dian ke tu kat nipur haba ke result kila poi. U anan ringkat bad ki kena kila up ya ke result. Nan ulaong ya ki ban perkat ya laki jong ki kemi ki kpa ki batrishtom tang kumno ban biang ki khon ki ti ban yo late school ban penkela ya ka jing im jong ki la pen mi ya ke result baro ki khna ki la mare ban pet ya ke result kat bau anan pan udang perkat halawi brio baki khna jung u lakin pas bha ne ya ka tak entrance Henry pranam lawan ra ka khubor ba bha hu anan Bat ongru bau anan ulala banyarap ya baro lai pungut ki khna bakin pas bha ya ke exams uladap dak jingkemen hadu kata-kata banyo sngo ya ka khubor bar ka jinglen lade jung u kalapen keladur ya ka jing im jong gini ki lai phongun u anan ulayo ka jing itu na ki breu keleng ka perthei bat na ki jing tre shitom jung u ulala ru banyo shibun ki kusnam ba pher Henry wat lau anan ula job ha ka ni ka jing hele bat ula pau nam haru Henry hadu ini kisngi udang beteng red banikai ka jo hi ka ying school ka bau sedang ningkong Manhikai ya ki kena beduk berangli. Kui shibun ya pi baro ki parlok ki balas ngap hado ka bukun. Balada pi kwa panginang penmi shishu ki video kum kini. Sobha man share, like, but subscribe. Kublai shibun, kublai shia jangu.